Bor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Wei urang ba kat bau dang yai lenti na khlau ka sinong Nongpoh ka baha phapo ka dong lum so pho Riboy district ulalap kansan ya ka wei ka Metïap Jong ka wei ka Longkmie ka ba om shimla ban ithu bat ka balas dang pod bat kumta ula pente buat chek bor sinong bat nakaliang ki bor penia sinong kila pente no mar chek pulet ya ka Metïap lalap ha ka janmi Jong ka khanyu terek ukala lingkot arja panrio ha ka por kumba saw je janmi na kaliang ki pulet ka Nongpoh kala pente bru sya ka forensic crime scene unit ban pelong ya ka jing toket bat ya ka Metïap la penken no sya civil hospital Nongpoh Hamadin ka tukan ni la yo jingte baka Metïap ka dei Jong ka wei ka Longkmie ka ba na ka wei pat ka sinong ka bamarjan bat hadin bala pentep sya ki bahayeng na kaliang ki bahayeng kila itu ya kamen lingba ki jingdeng ha kamen ki bahayeng kila pentep ba kani ka Longkmie kala phet na la yeng bat kam kwa shu ban dai phai shala yeng wan la ki bahayeng kila persyang ban khot yaka na kaliang ki bahayeng kila penpau ba kim shem la don kanu ka jingtharai sni halor kani ka jingja kat ba na kaliang ki pulet kidang ap ya ka kaipot Jong ka postmortem khanang ban tep ya ka jingsisha Đây cái thấy này sinh răng này đã cái thấy thì được sinh răng ở đây có cái thấy là đây tu xin kacanya. Kacanya. Đấy. Thank you.